Da ka jingkmen ka khraw bakum ka kynhun ka bala kyrteng kum ka Nala Rympei Village Organization jong ka Shnong Mawleiñ Mawkhan Pyllun ka kdup ya ki khatnutli ki self help group hynnin ka sngi ka khatnyaw tele urusaw ka de village organization kala prokram ya ka jingrakhe Lyngkhuh snem ka Shisnem ha ka jingiaid lynti ban shakri hapoh ka Shnong thaw ya ka ne program la prokram hapoh ka iing dorbar jong ka Shnong Mawleiñ Mawkhan ha ka balawan manya simbenta do Bah Nicky Kharthangmaw unong ilam ka thain sning kum kongsan ha ka jingdon langru ka Kong Kralin Phanbuh Vice President ka Kong Bateinam Kurbah Secretary lembat ki officer na katanat Umling C&RD Block ki bakhmi ya ka MSRL ya ka jingelang lapnya da ka Kong DSM ka badai ka active woman lemba ka ni ka jingrakhe layo ban pharia halor ki kam bakum ka village organization kala don benta ban shakri hapoh ka Shnong ka thaw batru layatai kumnu ban lang kentiu ya ka jing shakri jong ka village organization kumjuru lapan ko buram ya armut kisamla ki blawan chakmat la ki exam SSLC arjar arpo kaba lapendong na kishkop pi SSG ki bedan hapoh jong Shnong Mawleiñ Mawkhan bat kadai hakadi ka tarik kaba asnem shwa hawa jakatra kaba ki bri na block jong ka block mission management unit napo balapha de video na sning block lewan ya kaban pesong thu shapam ka jingdon jong ka ni NRLM kabalong kawai na ki scheme sarkar jong ka sarkar kami kumno ya kaban kintiu lane ban empower kilong kami bakin mi shakman ban kintiu ya kayo bakat ban rading hong ya jingdo kani kala daga jing don jong itu kintiu balapha blog lapan semua thu ya kilong kami but kiladan ba form kini SSG ba hakato asnan shani la yo shipotli SSG but dai hagani na khanyo to dai jo na yo shipo waktu bo arhajar kanda ka form ya nabi go na jing long jong shipotli SSG Shnong Mawleiñ Mawkhan bania dai bo pai ba ka Shnong ka ke hadu ka ta kong ka tin lada piti ya ka ksiar na ka munta situla ka ksiar pihak bania daki ton ki hendo ka hendo pihak banti pihak bania baga thong ko jong pi kam dei ka hendo ba pinti hanre ka thong ko jong pi de ksiar to deal with people on the pareng is like digging for an ounce of gold. To get an ounce of gold you have to go ton of dirt. Kamu habia bone ka hendo daki ton daga lagi trunk ki kendo hanre yo age ka thong jong pi kam le ka kendo ba pipiti hanre ki ka ksiar ka ba pipi angon dementa kini giri orang ba ki bewan menta resmi ban ai ki pensyai sepi ban ye dei wat pi ki kendo na lu pensyua pi ya kumno pi yu kumno ki le batai ki history ka ba ye kendo wat pi hanre ke ka thong ka jong ki kam dei tang ka benta ba insipelong group ye pi hanre ka thong ka joti ban pen kelak ser ya gani ke cingang not jong man lai wei bai wei longi namar ban kershan daladi yaladi self help group kamu ka kynhun menginya kershan di wei teng so ban ai kup le ker pang ya gini giri rang ba ki baya trish tom ban pelurong ya gani ka kynhun jongi kebadan khan ryutli ki group hagani ka Shnong bat kumba shi hajar hagani ke district juni kumbala ong mene SMS in one button 40,000 she simpress sao ho hajar not kilong kumi tengah try le yoso bun gi ki long kumi ngakwa banong kumi itu khana dia film song ye kadang goi ke jinja undang goi real crown wong kumi awal tau pareng wong balai me khraw kan ni balai me khraw kan ni kai ka ba pynlong ye me ban khraw kan ni te ha bala film to pareng me kum ni ka sopti mem dan ka patrol mem khong me shusling hanre tam tuk sai me dan ka slipper mem khong ka ba itna hanre da ka slipper game me khong bat ka ka ba pynlong ye me men khraw kan ni ba ka parthai India baro ko we ka pe ya ke jing khraw ko me kat sabale boro kia buat boro kia senram ye mau tahu ri khraw jeng keri dia jingi wong kuni ngak khraw kan ni ngalong kum bangalong menta
ngadam ginong buat kan ni kadau kadai na ka wei gari pun thai ka baran haing shitja ba kata gari pun thai kadai ka kemi jongan pisu tu utau di Mahatma Gandhi wong khraw kan ni kadau kadai namar ba ka wei gari pun thai ka pen khraw yana to kan ma ka tien ko ong the hands which rocks the cradle rule the world